Paidbah u Bah Samlin Malngiang ïa ka ambulance jong ka HYC Krang ha ryngkat ka jingïadon lang u MDC ka Sohiong Constituency u Bah Sherbor Mawlong, ryngkat u Bah Joblang Kharnaior, President HYC Nongthliew Circle, Assistant General Secretary Seng Kmie. Shuwa ban sdang ïa ka meeting la ïoh shuwa ïa ka jingduwai na i Pastor Thrangsngi Mawlong. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh i Lavina War bad i dei ruh i nurse ba trei ha Krang HWC Health and Wellness Center. Bad kumjuh ki sordar shnong na ka area Krang bad kiwei ki riew rangbah bad ki longkmie. La ïoh ruh ka jingkren na i Niswer Kyrsien, President HYC Krang Unit, Lesphulroy Mawlong, Sordar Krang Nongshiliang bad kumjuh ruh i MDC Sherbor Mawlong bad i Bah Samlin Malngiang ba dei ruh kyrtong ban ïakhun ha kane ka election na Sohiong Constituency. Ka pisa da ka tyngka, hynrei da kawei pat ka jingthmu ki leh i kham jngai. Bad kata ka long ba ki sngew donkam ïa ka ambulance ban shakri na ka bynta ki paidbah ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ. Te haduh kat kane ka por ka bynta ki leh trei shitom na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka kam sha kawei pat ka kam. Te mynta nangne shakhmat nga tharai phin sa ïohi ïa ka kam jong kane ka HYC kaba don hane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kan sa shakri ïa ki paidbah kiba bun kiba lang, kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi ki paidbah nongshong shnong hi baroh kawei. Te kumba nga ong mynne, kane ka ambulance kam dei ban shakri tang na ka bynta ki dkhot jong ka HYC, hynrei na ka bynta baroh hi. Te khublei shibun ïa ki nongpynïaid jong kane ka HYC ïa kaba ki la trei shitom bad ki lah ban pynurlong ïa kane. Tang ngin ïa trei ryngkat ryngkat ma ngi kum ki rangbah kumba ngi ïa don mynta kane ka por, ngin ïa trei ryngkat ryngkat bad ki, ngin ïa ai mynsiem lang ïa ki khnang ba kan ym kut noh tang katne ka jingtreikam ka jong ki, hynrei kan nang kiew na kawei ka por sha kawei pat ka por. Ngin ïa ai jingmut lang, ngin ïa trei lang khnang ba ka kam kaba ma ki ki leh kan long kaba jop. Bad kumjuh ruh na ka bynta jong ngi ki paidbah hi baroh kawei, haba ngi donkam ïa ki, kin ïa don ka kti kadiang kti kamon khnang ba ngin lah ban pynroi ban pynman ïa kata ka jingthmu kaba ngi don ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Ban pynïaid ïa ka lyngba ka HYC Krang Unit. Te da kawei ka jingthmu, ha kawei ka sngi ngi la ïa shong pyrkhat lang baroh ki para dkhot jong ka HYC Krang Unit. Hadien ngi la ïa tai sani ngi la ïa pyrkhat ba donkam ïa ngi kum ka kynhun seng bhalang ban shakri ïa ki paidbah na kawei ka por sha kawei ka por. Ym tang da kino kino kiba lah kiba ngi don ha shnong, hynrei ngin hap ban sumar ban ïarap ban shakri ruh ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ lyngba ha ka por kaba ki ngat ha ka shitom ka shipa. Te dei ha kata ka por wan ngin pyrkhat sani bha. Te U Blei u la pasiaw ha ka kynhun ha ka seng ka jong ngi ba u don u MLA ba don burom jong ngi. Te ngi donkam ban pan ban ka jingïarap na i. Te kumta da kawei ka sur la rai bad ngi la buh ïa ka kyrpad, ka mat jingkyrpad sha i MLA jong ngi na ka bynta kane ka ambulance. Te sngewtynnat shibun eh. Ynda ngi la buh ïa kane ka jingkyrpad sha i MLA, khlem pynslem i MLA da ka mynsiem ba sngewkhia ban ïarap ban shimti shisha kum uta u rangbah uba peit ïa ka dong ka thaiñ, ban ïarap ïa ka dong ka thaiñ. Kumta khlem pynslem shisnem duna, ym dei shisnem kynthih ruh, shisnem duna i la lah ban pynurlong ïa kane ka jingthmu. Nga ai jingkhublei kaba jur eh na ka bynta jong i Bahdeng Samlin Malngiang iba la trei shitom na ka bynta jong ngi iwei pa iwei bad khamtam na ka bynta constituency hi jong ngi baroh kawei. Te nga ai khublei, nga ai kitbok kitrwiang ba i Bahdeng Samlin i nang trei shitom bad i nang lah ban pynurlong ïa shibun ka jingthmu kaba bha na ka bynta ka dong ka thaiñ, ka constituency bad kumjuh ruh na ka bynta ka jylla hi. Kawei ka jingeh kaba ngi shem shisha kane hapoh Krang na ka bynta ka health department ka dei shisha kane ka ambulance. Namar balei hooid hangtei hapoh sub center jong ngi ki don ki kali kiba ïateh mo bad ka Sohiong CHC. Hynrei bang ka ambulance pat ka dei kawei namar kito kiba ïateh ki dei tang ki kali, ki kali paidbah kumne mo, lada ngi leit ngi lah ïa kato ki kali ruh ngi lada ngi phah ngi lah tang hapoh Sohiong. Dei ban leit palat ïa ka Sohiong CHC ngim lah. Dei lyngba ka jingstad jong ki nongïalam ki rangbah. Ka jingai mynsiem jong ki, ki lap ïa ka jingeh kiba la shem hangne ha khmat. Ta ka daw ki la lah ba kin ïoh ïa kane ka ambulance mynta. Khatduh khatwai eh ngam da don bun eh kyntien ban kren. Sngewbha sumar ïa ka kali, sngewbha pyndonkam hok ïa ka, namar kan long kaei kaei ka jingkyrkhu na ka bynta jong, ym dei kum ong i Bah mynne. Bym dei ka jing ba kin plie da ki HYC, ba kin pyndonkam tang ka HYC. Hynrei kane ka dei ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu na ka bynta u paidbah, u paidlang jong kane ka Krang area hi baroh. Ba dang kum MLA tu por khlem slem. Wad klan, wad kynti. Na mynta ka bit ka biang jong ki nongshong shnong hapoh area Krang. Kam dei tang hapoh area Krang. Hynrei hapoh ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Nga kynmaw ha jingïalang MLA ba dang sam. Ai ka ambulance lyngba ka KSU jong Sohiong Circle. Kaba long kane ka juh kali. Ha kato ka por ba sdang MDC nga sei kawei ka ambulance ban ai sha paidbah na mynta Sohiong constituency. Mynta ka dei ka ambulance ba lai. Ko khun samla, ba dang kaei ba la pan, kaei ba phi la pan ba dang la ai. Ka dei kamram jong phi ba dang. Mynta kynti tang tu ni taïew, ai poi sha. Ngim dei ban kyrpad vote, ngi ïa pynrung ka hok ka jingshisha. Baroh shi katta long MLA, MDC kiwei, ki la ïohi duh ta ka ambulance. Mynta HYC, Krang Unit, ka ïohi ba u MLA, katba pan u ai kumta i pan lang, bad hangne ruh ai lang. Bad jingïoh jong phi ïa kane ka ambulance kan ym long bijai, bijai ei, kan ym long lehnoh ei ïa ka dong ka thaiñ. Ki ar rai maw rai dieng kumba ong Bah Job mynne. Ïoh lehse phi kit kiad Sohiong sha Krang te la wai. Kane ka ambulance kan ai ka jingshakri ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ, ïa kito kiwei kiba la dei jingkyrmen, kan ai jingkyrmen. Kumta sumar sukher bha ïa kane ka kali. Kane ka kali ba phi don, ym dei long trai marwei, long trai unit. Ba ngi sdang ïa kane ka kam na ka liang ki riew rangbah kiba la ai jingmut ryngkat ki dkhot bad i Bah Nahjop ki la wan kynduh ïa nga ban ong pynïoh khnang ka ambulance na bynta kane ka area Krang. Te kumta kam dei kaba suk, ma sngewbha ki ong leh noh. Nangno kin leh noh, donkam ïa ka pisa, donkam ïa ka scheme. Te nga sngew ban ong ba kane ka jingkren ka jong ki, ki la kwah noh hi ma sngewbha ban ai noh. Te nga ong ai lad ïa nga ban trei. Bad hadien nga la phah ïa ka proposal lyngba ka Chief Minister Special Rural Development Fund. Te ngi la phah ïa kane, ka la neh kumba shiteng snem. Ki la bud dien ïa nga, imat ki la ong ba kane ka dei ka kam kaba kam kai. Nga ong samla, long kiba ïaishah, long kiba ïaineh, long kiba skhem ka jingmut. Ban shu ong hi shiteng snem pynlong noh, tang ban sei ki pisa na bank te lah ban ïoh. Hynrei ban phah ïa ka proposal kam dei kaba suk ban ïoh ïa ka pisa haduh 6,24,000 tam. Bad shi snem kane ka kali ka la kiew dor mynta ka poi haduh 6 lak, 7 lak duna. Te nga sngew ban ai khublei ïa phi, ka jingdon bynta lang jong phi na ka seng ka pynlong trai kane ka ambulance. Te samla, nga shu ong ïa phi kum ka seng HYC jong kane ka Krang, ba phi buh ïa kane ka kali kam dei ka lynti kaba suk ban kmen ba ka don ambulance. Kaba nyngkong eh ka long ba driver, dano phin buh. Lada phi buh driver ruh ban shu leit thylli, un bam da ei. Kata ka dei kawei. Bad kaba ar, ka kali, haba ka ïaid ka tayar ka lut, ka umphniang ka lut, ki spare part ruh ki donkam, kata ruh ka dei kawei. Te kumta haba phi shakri kum u driver ba ñiah, nga la ïohi, nga la mad ïalade ha ka 25 tarik bnai December snem 2022. Nga la phone mynmiet shiteng miet donkam kyrkieh ban leit shaw ïa u briew. La phone sha Sohiong ruh ym ïoh ambulance Sohiong. La phone ïa ka ambulance KSU ruh ym don nongrah. Da rah ruh driver ym treh ñiah, u ong ba dei ka sngi Christmas. Te ka la eh. Namar ki briew ki ong ba dei ka sngi Christmas ngam treh. Te Ka sngi 1 tarik New Year te. Ka jingpang te kam ju map te da dei sngi sngi aïu. Te da kynmaw kiba shim ïa kane ka ambulance kane kata. Te nga ong ïa phi ha kito ki sngi kiba kyrpang nga la jynjar ummat ma nga ban ïarap ïa kawei ka longkmie. Bad ha kaba khadduh nga phone ïa uwei na ki nongpynïaid ambulance na ka poi Jaïaw Bah Rang. Ba ong Bah Samlin ngan ïarap ma nga lei lei. Kit ïa i khyllung na poh kane sha hospital ba la khlad. Shane sha Mawlai ngut ki poi suk poi saiñ. Bad nga da ong pleng lada ngi thong da ka pisa 10,000 ban leit buh ruh ym treh ba la ka New Year. Kam don shuh ka mynsiem ïa tip lem ban shakri ïa kita kiba mad ïa jingsngewsih. Hynrei nga ong pleng dei hangne nga sngewthuh uta u paralok ba dei paralok bad nga la 6 snem mynta. U ong ngan leit hi ma nga ruh dang don kiwei. Bad nga ong rah lypa da kali kaba kham heh kham kynjang kan ïaid nang thi na poh Umiam. U leh sha kumta ki poi suk poi saiñ shane. Te ja ryngkat sa kawei ka dei Independence Day. Nga phone ïa uno uno ruh ngan ba treh. U leit hi uta u juh ban kit ïa ita i nongpang ban mih noh na poh Nazareth Hospital bad ka oxygen. Ban pynpoi shane shapoh Mawmih. Phi samla ka jingtynjuh ïa phi ka dei hangta. Ba dang samla lei te ïoh khang ka samla phi ïeh noh ïa ka kam hangta kan long ka jingeh kaba khraw. Lada phi ïeh samla ruh u samla phin ïeh ïa ka kam lei phi long sih shukor ïa ka ri bad jaitbynriew. Kumno phin leh? Kane ka dei ka thong kaba eh tam ïa phi kum ki samla. Shano phin jam? Te nga ong ïa phi haba phi la long ki seng bhalang namar ka Hynñiewtrep Youth Council la smai hangto ban ïa kit ban ïa bah, ïeh shuwa ïa samla, kit shuwa ïa ka kam paidbah. Lada ym treh iwei sa ïit iwei ruh ba kham bymbriew dang ïoh. Ka long kaba eh ïa ngi ban ïit ambulance to ki sngi da jaba pang te don da wei ruh. Ba ym shim phone ïa ruh. Hate ba phone nga lei u MLA u ong pynurah ha kam te. Um shim. Hynrei da la don ka kam ba dei u phone ïa nga dang shim nga u don. Ka jingleh heh ba samlin da jop um shim shuh. Haduh kata ïa don kane. Te nga ong ban long ki nongshakri paidbah. Kine kiba la ïa mad ki riew rangbah kum ma phi nangne na poh Krang Unit. Ma seng sdang phi la ïoh shuwa da kane kane jingsngewbang. Nangne phi ñiah ïa ka lynti. Ka lynti ka jong phi kaba beit kan ym don ka jingeh. Lada ka jong ka lynti jong phi ban shakri phi don tang ban shu sngewsarong kan ym poi sha ka thong. Te kumta ko samla khmih khmat jong phi shano phin jam. Te hangne nga ong ïa phi shim kawei ka jingmut haba phi kwah ban shakri phin sa kynduh kaba nyngkong duh kum ka seng ba phin kit ïa ki nongpang. Nga tharai baroh kine ki longkmie jong ngi ki don lang haba sngap bha. Wei la kit seng bhalang hi te shu kwah te ka ïoh ei. Ba shu pisa te ka la eh. Te kumno te pyntyllun ïa ka kam. Ka kali ruh ka donkam umphniang, u bru ruh donkam umphniang. Khlem bym jia la ïa kali. Da ai ïa kata ruh ym long. U ïa leh beiñ ong seng bhalang shim da pisa. Da ïarap ruh ym long, da khlem ïarap ruh ym long. Te kata kawei phi dei pynap lypa. Te nga ong ïa phi kum ki riew rangbah jong ka shnong, kum ki longkmie jong ka shnong, ka ambulance kaba pyndonkam ka donkam lang ka jingkyrshan na phi paidbah. Kin ym lah kine ban ong ba ki shu trei man sngewbha. Te kumta nga ong ïa phi hangne, kaei ka lynti kaba phin pyndonkam ïa kane ka kali. Ba phin shu ñiah kai sharum shaneng itynnad sngewtynnad. Khlem da don ki kam wat ju sei kai. Kane kali ka dei ba bam pynïang bha ki ku mo. Ban leit nangne sa ïong imat 4 litar ka bam up down. Te na kata ka daw nga ong ïa phi leit beit ïa ka kam kaba shisha. Khnang ba phi leit long ka kali ruh kan ïoh, ki nongñiah ruh kin ïoh ban bam. Bad ruh ki ïoh ban bha ïa ka kali. Hynrei lada shu shong ba shu i ba ka don ka kali ngi shim kabu noh, noh kam long. Peit ïoh dei driver ne president, ïoh u ong ba ka kmie ka ong ba kpa ka SR kit ruh ym don, ïoh kit ka SR ïoh shon ruh plak te la wai. Kpa phi wan nang tiew tyrong tu stait la poh Umthlong, don bu bishni shon kit stait. Hangta ruh ong haba kumne kit nongpang ne kit stait sning. Dei husiar bha mo. Ka dei kali ka long kaba kordor haduh katta katta. Kam dei ban ong ba chakri da ka lynti kaba ym dei. Lait noh ïa u khaw, phi kit sha ïing lajong te kit kein mo. Shu treh ba da khlem kit khaw, kit da ai mo. Ïa kit kein ba donkam mo. Hynrei ba shu thep ïa ka dingïap ïa u rnga te ong dei kynmaw bha ho. Namar kane ka kali nga dei nga shim ba ka kali sorkar ba pyndonkam ka ML01. Ngam ju ailad ba kin ïeng pathar shiliang shatai. Namar ki briew da pyni ba ngi don pyndonkam bakla kali sorkar da kali jong paidbah. Ki ong peit ai kali u Samlin. Peit mynta kwit da kaei, kwit da ka shuki smam mam mam. Hi, ki briew mynta ki la peit bha. Te kumno ba ki dei ban jam, ba kumno ki dei ban leh ba kane ka jingshakri jong phi kan long kaba skhem bad ki briew kin ïaroh. Te samla nga ong ïa phi, kita ka dei ka jingeh nga shu pyni. Tang ba ka burom ruh ngan hap pyni ïa phi ba phi sa ïoh mo. Ka kam kaba phi shakri, ban shakri ban kit ïa uwei u nongpang napoh Krang ne napoh Laitkynroh ne napoh Parda ruh bym dei constituency. Ba la shitom jur phin kit poi sha hospital bad ynda khlaiñ noh ki sa ong, khublei to bah driver, ym don tiew te imat, khyllung ïa tip long kumno. Kata ka dei pynïoh na U Blei. Ym dei na ngi ki briew. Ki briew ki kyrkhu kyrdoh ïa phi. Bad phin trei ruh phin da hun. Bad ki sa ai khublei. Ka jingdon jong kane ka ambulance jong ka HYC Krang Unit ka long ka jingmyntoi ka. Wat sait la haba ki don ki nongkyrpad ïa phi. Ïaleh ban thaw lad ban ïa kit ban ïa bah lang. Te nga ong ïa phi, ha kine ki sngi kiba mynta, kaba ngi ïaid lynti ban peit ban synshar ki kam paidbah, ka long ka sngi ba dap da ka jingkynthoh. Te ngi sngew ba ïadei kum ki nongïalam, ngim dei ban sngew rit mynsiem da ki don ki jingkynthoh. Ngi dei ban pynbeit ïa lade, lada ka dei kaba dei, pynbeit ïa ka. Lada ka dei ka bym dei, ngin shim ba ka long ba biang ïa shaphrang ïa ka kam. Te kane ka sngi ngi don hangne, baroh ki don la ka jong ka bynta kaba khraw. Ka seng HYC mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba kyrpang ïa phi hangne poh unit. Te ngi sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa phi. Te kine ki rangbah shnong ruh kiba don hangne, kine ruh ki dei ba kit ïa ka ïap ïa ka ïing. Tang shu don ba khlad ki mei tymmen pa tymmen, hap tip rangbah shnong. Kine ki dei kita ki thied jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te ngi ruh ngi don lang hangne baroh. Ki pastor, ki tymmen basan, ki rangbah balang ruh, ki dei kiwei ki ban ai mynsiem ïa ka mynsiem kaba tlot kaba swai bad ka jingpang jingshitom. Ki don ma ki ki duwai ïa ngi, ngi ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Te ngi don hangne ki longkmie jong ngi, ki longkpa jong ngi. Lada ym don ma phi te ka ri bad jaitbynriew ka la kut te. Ym don shuh kmie ki kpa mano ban kha to. Kine ruh ki dei kita ki ban pynkhie im ïa ka ri bad jaitbynriew jong ngi. Bad ngi don hangne kum u nongsynshar, u MLA, u MDC. Kine ruh ki dei ban trei na bynta jong phi, ban ïarap na bynta ka khia ka shon, na bynta jingdonkam jong paidbah. La ka dei ha kano kano ka liang, mut kine ruh ki ban. Te to hangne ka jingïatreilang kan dei ka bor. Mo, ka jingïatreilang hangne ka long ka bor. Te ngi pyni ngi don tang khyndiat. Hangne ka thong bad ka dei kaba ïar, ka wan ha kajuh ka lynti. Te kumta kane ka por nga sngew ban ai khublei ïa phi kum ka HYC ba ka jingbud dien jong phi kane ka kam, to ai phi nang trei shuh shuh ym tang kane ka ambulance. Phi sa leh sa kiwei kiwei ki kam ban eh, namar ka kam kaba bha ha kane ka area Krang jong ngi. Te kane ka ambulance kumba la ong mynne i nurse, hooid ka long katba dei. Lada ngi shitom nangta ngi refer kiba la mut ban wan kha. Te da ïa kit khlem ka ambulance kam dei kaba suk. Kumno pynthiah ïa ki kam dei kaba suk. Te kane ka jingdon nangne, shu ki wan nangtei hapoh sub center, dam lah nangtei ki refer Sohiong. Dam lah na Sohiong ruh ka don ambulance kan kit bud sha Shillong. Te kane ka long ka jingïarap bad ka jingmyntoi kumba ma i ruh la ai jingmut. Te hynrei nga ong ïa phi, namar ka sub center la tip ïa kane mo. Ka bor ka dei kaba rit, kin ym ai ruh ka ambulance. Ka ambulance ki ai na ka liang government tang ïa ka PHC bad CHC shajrong. Te kumta ka sub center kin ym lah ban ai ambulance lut. Namar ba ka dang dei tang ka sub center. Na kano kano ka jingeh ki la pyntip ba dei sha ka PHC ne ka CHC, ki la shim ki doktor ban wan shaw ne ban leh. Te kumta nga sngewtynnat ba ngi don area Krang. Te ka sub center kawei ruh mynta ngin sa shna noh hapoh Jabar. Ka work order ruh la don kumba 55 lak ban ïoh sa kawei ka sub center ha ka area Krang jong ngi. Te ba ïadei bad ka ambulance kren lang ka sub center ruh ka dei khuid ka khiah ka wan lang. Te kane ruh ka long ka jingjop kaba khraw ba ka Jabar jong ngi kan ïoh noh la ka jong ka sub center. Te ngi la ïoh sa kawei ka sub center ba ngi la ïaid chait chait ban shna hapoh Nongpathaw. Bad sa kawei ha Mawkneng. Bad shibun tylli mynta ngi la pynïaid chait chait. Ka Nongbsap la jan dep mynta sdang ban plie noh. Ngi la ïoh kawei ka sub center. Ka Nongur PHC Welingkut kaba ym lah ban plie ngi la dep ban plie, ki doktor la ïaid chait chait. Ka Rangshken kaba ym pat ju lah ban plie 12, 13 snem mynta hapoh jinglong MLA la lah ban plie. Te kane ka long ka jingsarong ka ngi. Te kaei kaba ngi shakri ïa ki para briew ka long kaba ngi shakri ïa U Blei. Te ka President ba dang kat bad i President jong ka Krang Unit. To. Mynta ngi pynbna ba ngi la khap ïa u ribbon kum ka dak jong ka jingpyntreikam ïa kane ka ambulance lyngba ka HYC Krang Unit. Te kumta to ai ba kane ka ambulance kan long ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong lyngba ka HYC, hapdeng ka jingdon lang i MDC bad ruh Assistant Secretary jong Central Body Bah Najohn Kharnaior. To ngi la ïoh ban khap ba kan long ba ki shiphrang baroh ki liang.